Ka Salm 142, ka Salm kylla kaba mut kaba hynñiew. To sngap ïa ka jingduwai jong nga ko Trai, to shahshkor ïa ki jingkyrpad jong nga. Me long uba bat ktien, me uba hok. To jubab ïa nga, wat shong bishar ïa u shakri jong me, namar ym don uba hok ha khmat jong me. U nongshun u bud sia ïa nga, u pynliem ïa nga ha khyndew, u pynshong ïa nga ha ba dum, kum ïa kiba ïap la slem. Kumta ka mynsiem jong nga ka tlor, ka dohnud jong nga ka triem. Nga kynmaw ïa ki por mynbarim, nga pyrkhat ïa ki jingleh jong me baroh, nga puson ïa kaei kaba ka kti jong me ka la leh, nga kner ïa la ka kti sha me, ka mynsiem jong nga ka tynrang ïa me kum ka diew tyrkhong. To pynkloi pynjubab ïa nga ko Trai, ka mynsiem jong nga ka la tlor, wat buhrieh ïa la ka khmat na nga, ïoh nga ruh ngan leit hiar sha ka liew long kum kiwei pat. Ai ngan ïoh mad mynstep ïa ka jingïeit jong me, naba nga shaniah lut ha me. To hikai ïa ka lynti ba nga dei ban ïaid, naba nga la aiti lut ha me ïa la ka mynsiem. To pyllait ïa nga A Trai na ki nongshun jong nga, nga la phet rieh sha me. To hikai ïa nga ban leh ïa ka mon jong me, naba me dei U Blei jong nga. To ka mynsiem ba sbun jong me kan ïalam ïa nga ha ka lynti kaba beit. Namar ka kyrteng jong me A Trai, to ri ïa ka jingim jong nga. Ha ka hok jong me, to pyllait ïa nga na ka jingjynjar. Ha ka jingïeit jong me, to pynduh ïa ki nongshun jong nga. To pynjot thiaw ïa ki dusmon jong nga baroh, naba nga long u shakri jong me.